Obviously. Te kong ni kong shama ni ka jusung we ulai kan ran ba sa sing la ikan do byang ma ba hadin ka to ka video ma bon ki nong karsan ki jungi ki la ya not senyang wa la dam de ka pisar on de ki la ya bo ya jingdwai ma bon ngat bat ru bat ki nong karsan ki jungi ruma ki la kliangi ba itu I khlong ila long kom no te habaya de bat ka kya ka jung tu khlong man tai la long kom na te nong ko long sha mo ai ngo u ble no bo nong tha mo na mar ha ka ches ngo jongang la sngo ku lat ngam sngo don lat shu an rei u ble u la pli ka lat yanga wa uso sin ei ru mo I khlung te men ta I khlung ila kham ko kham khia te na ba I thia an rei bin pun bo hoki su em wa chin char bha te na bar imla tang khi ei ru an rei na do ka ti si em ikhlung ila nang yo bor menta ila la ta ben niat kai ru ila la tang bang hap ban hibetin tes tang kata hi tang ba ben sumare kata ba ben pu klong snam legi wi jistom te indan shu ta hatin ba kitu ki long hatin ka to jam pelai ke jongi ma long la bon kin ki ba ajing karsana phi teng ai ko bleshi puan ya baro ki ba la snosen ei na benta ju ikhlung junga la ai ching karsan kham tam ya ching duwai mo ki la duwai lem na benta ju I te I ru ila yo ka ching ko ching khia mo ila buan ki ching ko ching khia wi yo ni lang ba ching duwai ju ki imat ublei yo sngo mo hak skor jung u lang ba ching duwai ju ki ta ba ya de ba to ka ba phi ong phi ba ila jam mam ta na ka te ka long ka ka jing man yangi baro hi ba ila yo byang ka ta ka jing kha ma rei ka long ka bam ta ka long ba phi ong ba hap pu ya ka long sna ma te ba de ka ta phi ong ba kin ya pu ha ne phi ha ya ra sai I hap ya ra po ni krim pat ngaru tang shu kham so yo la tu la ong ki doktor mo bangin nyalik no ni krim te doktor ne par kila kitkia ken pinwat cintia mo ki ong tang don cintia tangi ha palin on tai shani krem te amanta ka bam ka di itu khlong ibam ha ila rong be ka bam ka di te stanat man ba oh stanat hadin ka to ba shwaba ngin ya wan ngin ning kong long ila sitom jorma to li sitom jorwa te banta gitu ki jabo ayu la baro ki la tal kila laulut kila ang kuno ki doktor ban kila she ki don issue okay ta stang ta klong snam ma te klong ka ba jisong we oblai ma ba ula karkhu ya phi kham tam I khon jong phi ma ba ila jam byang ma man tai la yo ben ka ta jing ko jing kha ka ba baro hi ki kwa ma ba in yo na ta ka jing kha ma ba baro ki no karsan ki jongi ru ani kila ya phone yangi ba kila kli ngi ba ila long kom no itu khlong ba ka ba hab le byang te na kalyang jongi rama hadin ka to ka jing pelak ni ka to ka video te la bon ba ki no karsan ki jongi ma ba ki la no senyang ma te menta dengan IT no yo phi ka ba baro ki no karsan ki jongi ma ai ku bleshi buan ki no karsan mo la yarap lem Parasno sarong mo ki para khasi jungi hidon kata ko mesim meskolem na benta ki para do prasna mo ba kadukas nain sukulat shu andrei ngiding yo boy kalat te so sarong ken badan kum ka krup jung piru ba ki kam jung pi ki jing tu jung pi ai kin ya khamat ublei sai kan da don kat ngali ngam don I even ai amle ga tang ka jing doi ka ba ni kwa kum ki brema te ka jing doi ka ba kodar mo te shim ka ne kong ka to ka de baro ka to ka ba ki nong karsan ki ayang ima ka to bra
te hadin ka tu hadin ba manta ba phiang ba hable chani grama ba kin sa phone ma phiang te amlalera gin sa ya pai byang hi chatai ro chani gram te sa ya phone ngi ma te mantai khlong idan man pa idan marway ila khina idang ipet tang ba idang yo thia byang da yo thia byang te manta te man dan chu ong ha ICU manta ki la pan thia chawot la slam la pan thia chawot na to ba wan ni to ka sangi ma te ai ko bleshi boni kinang kersian namar hakum kanai kalat kepala kut khoj yang hanri menta kalap li biang kalat yang amo te ngasngo kum baka cingkhang yang kalak khang mo ngam su don lat su am su te breu su ila de hanri menta pat kacingkhang yang kalap li ba kacingkel men lo kadon ba kan yo sumari kelu hado be inda yo kacingkot kacingkhia ka bapura kublai sibu ni kinong kersian ublai undon rangkat bepi mo eka mesim bepi dan jing sulem na benta ka hun chunga ublai undon rangkat betki un aya ki kamet ka bakot bakia ba bikin kakam kacam ki kan biang te kang haba de shnang ma phiang te ikon jo phi bar to tam de shnam te shnang ki kon jo phi bar ki ya yakran yaklan yang tu yang kliep ti malumala ni yaklan te man na do ba I dan hane hospital ma kamat phi klam yo level balle shayem do bi don hospital na banga long katak cingciat mo ngamlong te bangan bi na yeng te la chuan aplem shimit almit mano te ngim pa perkhat te bakan slem do mo sha sumaring butul hispor apo te dah hadin pat ki ong yang aro bring ai bu khon te mlong te ben ie klum te dah hadin pat long la slem palat te kim sula hi em te mangahi kami mo hapan ap te ngon abhino ken hadin shi tayo imang ngon abhino adumta mo chayang sha sam te ki khlang ki khon tamna lai ka na ba andangi dan bok ba injam no khloi te ngin sa ya pai pa sa shayang phima te tangkat ne hi te ngin sa kan do byang ngin sawan pa itu khlong roma la da de la shibet na la sha te tangkat tai ka jingdwai te kan yesa bai khon jong phing ni dwai ni ka pa no blai tai kan ran ba injo abyang sa shi sien ya ka jingkman komba ki we ki khna ki yo ya ka ta ka jingkman kom ka jinglong khna ma te tangkat tai kong khul shibon ni piru